Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya Arm Wrestling Association rekat kajing trelang bat ka Bouncer Association of Meghalaya. Kalau penlong kajing jet economic khmat na kabenta ban shimenta kajing khun kti ka bahe tam ha ka perthei ka banlong ha Moldova Europe. Ka MAWA hapo kajing lam jong ba June Star Kharbuli kum shimenta ban pen priang kajing le ka ya khun kti. Kalau penlong de kajing kop ya khun kti ha surak Malki Point. Bat kajing temu jong gani kajing penlong kajing kop kalong ban pen sngut ho pat ba khamtam ya ki khanna samla. Bakin kia rai dam neki jat jingdi babunjat kum ka kiat udrok bat kiwe. Habakaran shikila pathai khubor uba June Star Kharbuli ulaong baka MAWA kala rai ban pha yaki rang bat ki theye leka ya khun kti shakani ka lumpung ba he bha ka bakan thup yaki katu ka ni ki bala khampau ha ka jila. Ha ka bede ba ki lat chingarap naga sorkar nakaliang uba Kharbuli ulaong bakum ba ka long menta kampat don kanu ka jingarap nakaliang ka sorkar kabala penlong ka MAWA ban pha no tang khandiat ngut kinong ile kai ban mi khmat ye ka jila bat ye kari India.
komtahi watla kini ki kena samla mentamo kila syak jet Henry namar ba kila bun balang namar ka fan keduna ti kalong ke babhai ban nang kampen sutu nang kampen syai ngi ti kani ke kenti ke jimpelong jung ni ka mat lan ka thong ka baning kong hi kalong bangin jit ye ki bar janai nalor ki bajanai la ki de ki para athletes ke baduna khot mat la ki de ki physically athletes ninum la da ban ya compromise namar kani ke ka matter jong ka Meghalaya ka jungi ka bait keri kadai ka matter jong ka ri India ka jungi ninum la da ban ya compromise ngin sei madan ngin pha yaki bakan sai nang ba kin wanra ekalama ka India kin pen khale ekalama India kin pen khale ekalama Meghalaya baro ki don arpunyongwut hendrai kumbanga ongipi ka selection kan long tang in paper in reality lene in action nginjit nani kat ki ba ibit menta ka jing pelong jing ni kamdei kinong job Lagi jing pelong jingi ka jing check ka strength kata ka bor ka jing check kata ka endurance kamut ka stamina namar onda ni poisati nginumla ada banyak compromise o bangi duna ka bor o bangi duna ka bam o bangi duna kambiang ka cakasa kata baro ngin check ni kide belong adap kita baro khot ki requirement as a sports athlete ka jing lut jing sep baro kan dei hapok ka sabsan lang namar aladangi calculate la menta ki arpunyo ngut ki nong simenta hendrai kan don kam hapok lane duna bahaya kata namar bangila filter menta ngi kwa ba ka pisa ka bala pelut ka state government kadai benlong sbai kadai benlong so bat katahi ngangai kan pensutanat lane kan penkemen ni ka state government kan penkemen ni ka Meghalaya bat kinong kesyan baro hadu mentang yang padyo na ko government tang bahadu mentang nginum kento na marka government ka juirap ingi na waysnem bat ngi kermen bau newsnem ru lengba ni kubor social media kan keta iki bakin yarap hingi nang ba ngiru ngin la hi ban wan rae kana bat keburom ki kentai ki don kumba khat sau khat sangut ki batam ki kata la kan tu bat para athletes bat physically athlete ki batam gi shinrang ndai ngan ongi pi saisien nginum pha lut ngin pha tangi ki kensai na lor ki kensai ka confidence te ko mga omene na kaliang juki kentaili nga i bat nga idon jingkermen ba ngam ong baro ndai sau sangut ki don kum juru nang kini ki specially able ne kita ki para athletes kini ru ngapet bat lakhmi ba katu kat ningut alai ngut kindon bet kiba la banwanra hendrai ka syong pat ka jing minat ka jongki khnang ba ngangai du bau blai trai kendrat unum i no ya kiba trai sitom unum let down ni kiba trai sitom kata ka jing trang bat ka jing angnut jingi kom ka kunhon Meghalaya Arm Wrestling Association ngilabu away u referee bat arngut ar ne laingut ki official namar gidon gini ki para athletes ki bamnang menkren tingidon nak kunhon jingi ru ibala ban le interpretation niki lembaki sign language te ngin hapha i namar kan long gajing sutu kan long ka confident niki kinum ngo kenja kin ngo sngan ban arngut ki official ngi haban pha namar ba kalong ka badan kam om tang menculi akai hende ke jimpen kre halendat kalong ka badan kam bat ka ba krau te i kong magret hoj hakisna baladep ilawan ra kana bat ka buram te kumasyu ong yapi ngidon jingkwi lenti bahai kong magret ru namar ha ka kategori master level ka ba ngitip sau post nem sejrong ka ba i kong magret ru ila palat sau po te ilong kemi iba khlan iba ladu apo Meghalaya ru mentang i te kane kanang pen ai mensim susu ingi ba in wanra nam kumanga ong mene om tangi ka ri Meghalaya hende ka jela India hi namar ba ka India kanang long shadin ba hende lengba kini kilong kemi nganget kan wan chakman Lado ba wan hi ngila sedang ban practice ring don no pedeng kemet bam koj bam khia lado wan nang tai te dang ta shi te yo hi ngala yo bor te kajing pen kre jangi menta kala ya chacha isngo yo man sim shibon by president jongka Meghalaya Arm Wrestling Association ru hi ai man sim ngi shibon i pelong i kini street fight tournament ban pen i ya kajing tes ya ka bor jangki players hadu kat no kila improve ki endurance nang ta ka idea kumno le khai
ka langta kalong kawai ruban ai man sem mi ki players ba kin khamduna kata ka jing seir kin long confident ha ba le khai ti da kani ke jing le khai ka ba i pen long ni so komen chi bon kom ki players so yo man sem ba adu kan nok so long confident na ma ba yu chun ka di mental snem te persang ting e kat bala mar ba kipor kil aya kisni ruling kon men hakani ka bangawani gani championship 2022 ile kai hau banai October menta te hau banai August ni dan thik tang shi banai tam ban pen kre na menta kani jing ile kai world championship